Kiriunge jong balang Catholic mendagasngi kilakin mau burom ya kiba iet baton jongki kibala Khlad no bat kibala thia haulum jingtep jong balang Catholic halain kra hakani gasi kan mau burom ya kibala Khlad no teki hajar kiriunge kilahir shulum jingtep ban kan mau burom ya lagi bahing hasem bat shua ban kirku ya ki jingtep lasdang shua da kamaz bakut balaknya do lingdo saat ke jalan yang ba shlong Most Reverend Archbishop Victor Lingdo Vicar General Father Richard Majau Parish Priest kayeng maniba Father Bernard Lalu ki weipat ki Lingdo hakamaz bakut Archbishop Victor Lingdo ulapin kan mau ba watla kila Khlad no na kanika prothe kamensim kadang im pat kum kiriu ngai ka balang nyinget ba kamensim kahap ban ai jingtho hakamat ublei bat kamensim kamla ban yarap dalade yalade Hendrai ka dankam ya ka jing Duwai jongi bat limba ka jing Duwai jongi kin sapoi suk Bneng bat kin Iasaid kala yaki hakahima Bneng Kiba. Song by Duwai. Kajing Duwai na kabanta kan Khlad no kade kadak bapau syai. Jong kajing nget jong i ki khon Kristan Katolik ha kajing em bom chukot. Lada ki pai Kristan ki shem jing e ban priang haba ki be et baton jong i ki Khlad no. Hendrai Kim chu atatim yang kajing don jong kajing em bom chukot. Kade kadau kapau syai ya kajing Duwai na kabanta ki Khlad no. Makan mawe ki kajing le niam jong i. Handadu ki por barim halum jentap jong i. Nadu por barim baja katakums jong ki Kristan hendai thai hadu menta kumdi. Ladangi puni na kitab Jong baaj ki makabi khana life prasa pun riu ni syamba ka batai syai ya ka jing Duwai be ka jing kinya bala terwa banyo jing map ya ki breu ya ki pop jo ki tu ki sipai balaya ba ka thama ki bala syamba ki deng ki jing deng kubat jo ki blai thau jamnia ka balong persya ya ki an jo ki chu kene ka jing Duwai ka long ba ki mensim ken paisuk syak hima chu ublai ka jing Duwai na ka benta ke bayap ka syang nong rem ha ka ji ka Jong ka balang ba ki Khlad no kim syukut no ha ka jing ya handai ki don ka je dai ba jan bha ba ni ki badang im ha ka ne ka sla perthai ke bala Khlad no ki bla ban Duwai na ka bentai ladi mangi ki badang em ngila ban arab yaki da ka bangi Duwai na ka banta chokki bakin yo ya ka jingja thai bom chakot ban makipan kini Iasaid lam na ka banta chongi hakhamat jong ublai ha ka takapor ujisu lanai chakawai ka shnong bakarteng nai bagi sendran chong u lemberupai belen kilelai rengkat badu habaw lapoy hajan ka kordop kata ka shnong hakmi lalaj on tap yaw bayap ukun marway kakmi chungu bat maka krolong kariu kanthai barupay bababon na posnong uladan rengkat batka tiaba utray ulayo iya ka ulasngaw snaya ka bar ulaong haka wat yam te ulatur sejan bar ulakta ya ka krong bat ki breu ki bayaba ya ka kilasange baru laong ko samla ngaong api to khejoj ubayap ulakhi syong bar ulasdang ban kren baru jisu ulai ya u haga keme jo baro kilas ngopin bat kilayro yo blay ki ong ulo yathu lupa bakhra ulapa hapdeng jungi baru blay lawan bancimo ialah kibriu. Barkani ke kubor sepang cu kala priang keleng kari cudia bat kita bamarjan.